jingklad ukhun butrai kum upulit akapor bu dan halakakam bat cengai na lieng bat syabar jela ka bu ega yeng kasam khamtam ka kme hak jinglango bat ban subajur bolo syak pniap bakani ka khubor kadai ka bakileo pdiang hak step khat pratrik na wieng archa opsaw hakate ka ski ka kme ne upulit ubakerteng kum taibor lang marbanyang laifu prasnam karta ubaran ka 6 Meklaya Police Battalion Umran Hariboy District hakapor kum ba praduna ai kalayo pdiang ka phone call na gibor pnya kibala pentep bu khon chongka ubadan halak kamram ban pendep kumu pulit constable Amran Syajela Charkan baudan hapreng ke jingstom uba taibor lang lemgui pat ki para pulit na kate battalion kla syak btha ban lech Charkan nak banda ban pahara ke election kabalong hakate ke jela bakila mi na Meghalaya haka laitrek na wieng archa opsaw na kjingtep kabayo priang kamiu new pulit kabai thu kerteng kum ka kontro mar banyang hadien bayo priang ke phone call kala klumar kli nomor hadien katu kane por lawan biang ka phone call ka bapentep ba taibor lang ulakhlad no nakani kasla perthai katai ka khubor kala penkendet kemuyo trong pusing ya ka kemi bat kapara ba taibor lang bat kibasa ako umdum ba kumno ubrio basaj baklan bat ubom dan jing artatien na jing em unsukhlad no da ka bashem mela ka jong jing em da ka baong box din phasi ladi hadin ka bos charla kata ki shikme shikhun bat ka kurem jung u ki ab ba ka basa jung u kanwan poino shayeng lumkshaj lower mo prem ya ka basa uba taibor lang la penpoy ka step arphutrek na wieng archa opsaw hakapor arbje pala tep dan burami u hakapor no phai sngi henrei na ka jingpau perthai ba ka daw jingyap chung u golong ka bomshai ka kongtru ka jingekran bu shlong mil haka no phai sngi khalai trek no pra archa opsaw haka ba kala ong ba ka jingyap ukhun kumbala kadaw kai phot postmortem hi golong bulu syatiet permasaw shwa ki benta ka khli phangkamon buat da ka jingot na ki benta rendang ba lapens dien phasi pat yu kalau orang balalap ikan media apcung udah wave jawan uba amla bentip udah wave bat kamla ban ngej bandai ki banabar ki ban sheme ki jing em jung u haka kam ke belabu St Thomas Girls Higher Secondary School Hadarampur Sahibganj District ke Jela Charkan ka kemi rengkat ke umat kalau ong maka rengkat ke kurim ukhun chongka kilawan menekran bu komandan ke 6 MLP Battalion Rituraj Rabi IPS bandawa na u ban toket yaki para pulit ki bodon lang haka kambat u haka te ceka henrei hadu menta kampat yo cuba pi nakaliang jonga kami tengah dapat susi sisa do kata kan no kapat ke mensiem jonga namal ba ukhun jonga umi ni gieng haka altering jan mit sisa jan ulek election uang bakadon ka assembly election support Jharkhand te ulek sete kelek ndai tang mo umar wei ndai kelek na po ka platoon jong uhi baro ngam tep kan ngut kelek tamba kila yelek hi sibun te kataken ndai hadin katu padem ba polisi te ngandala hanga phone u khat sau tereng haka khat sau tereng phone u te uang mai kabyang kam lelei ngi seni ngi sat ngasat ngaklan lelei ka bam ka di ka byang tong ong to khun ngong nga bang skwa yo snowi ka surjong pi uang balei mai ngong kwa snowi ka surjong pi te uang uang nga mai among atang bun kamplan ngin saponi pi siben uang byang khon uang byang mai seni dajan mir uponi nga ngakli uang sat pi klan khon uang hoot mai ngi sat ngaklan ka bam ka di pi byang khon ka bam ka di byang ma to da dua yo blei suma di uang hoot mai lelei uang tong bu cha khon ngong an sa phoni pi siben la poyeng te da din la poyeng pedang nga klem khon chu na mal blei ba ngalahon ke musim mabu uang kabyang tengok orang rapidan kam kan huno sapun uang am lele mai biang bet sini ditang katai kata kat sautering da poyin jan miet nga kham yo nga kham phun chu yu dala miet kham phun chu uang namal ba kum ta kan kabyang tengan pendik le yu mau bubun kam di katai rei hadin kata pada haka khat plat haka hoi khat plat ring stem dang stem an khitia haka por prat non spua ka poi ka kun tiki ong pidei kemi jong i tebolang ngong oi tebolang temtai itang idan po hospital ngong he kum no tang ong supang ngate nga kendit wong namal long pang kum no ken namal ba habu breu ba sai daklan unpang te ka bamla long tingo nga tinlem no te don lem no wan chau sto na OMM abcha ko ngan sa phun biang i pisiben ngan sa update siben ngan sa yu namal ngi phun nang nin ran tengah bu no tak mobile lah din saya pang pada ngaleng no saban dalam wanang tu ki kol biang kapek para nak kata para pada tai para yang mei yang baret don su ong he nung ta pham tan lang phun ong ba pang
hang tanga su jambat tibat kita ngam tip ban le isu ngam lang su ban yam ngam lang su ban e nga su sadem ko ban pat kita pieng ko ban bathai ngam lang le isu ngon le kum no te kata ka de jingjia ka banga su si thang adu kata tang adu si ko mat mi su te mi su sia na pakhat ta ling su lek pa ban yam lam ko mat mi su adu banga su ngala long babi de kum babi te nang ta pa de te adin nang ta pa de ki phon nang the te ong lem nu mi la ya kran na lon bang di phon swet ki phon rang ni manu dan tang mo u hayeng bolong rang ba hayeng ba pet ki yeng ba pet ki sam ba pet ki para ba pet ki kemi ba pet ki lok ki khon anut ki khon ka lok ba su song yeng te tang mo ba support hayeng ma dan bari manu hayeng ba ai jing sneng ba kren manu ba ai jing tingan man tangin sudu noi u te kat nu kan ke jing pang ngam sem menta na lol bangi de beduk na lol bangi don I en na lol uwe u tau bekersian bu don su te kapang ngin sem jonga kami ma du mentangan bam kerja ngam nang su cha kan cha ngadak ngalong bam kerja em tang sulong tian kerja em akan mau yu em pak sia ka men sem tak pak sia tu ni no te kerja ngam nang su sia teng em masuk man pi sia umat ilangam support ti perkat pi tu kai ke ba jadin pak adin ma bola wan kit ke ba sa ju tu wan poi ke wan poi ke sini aku trek mesti bala pendek ru aju tu sini macam miat pak adin ba pila yo de em ki kot kisla paling pi tu pi hon moi te ki kot kisla ke ba pau ya ka kom yak ku ju MP hadian nengkong ki ong ba sedin andau la poi ke met dong I ong ka sedien ni la da de bu sedien hi nei ka man sem jungi ka sup la yap hi ngin ong bu le hi la nul no ka me ka nom sup ka man sem ong to bu sedien hi te ong to la sedien hi le hi la ka jong ka man ka on ndai hadien bla poi ka ta ka met jung u pade ngi priang ka ta da poi ka met jung u ngin la pet ka met jung u ngi la pet ka jing long ka jung u ka jing yap ka jung u nei ka de ki jing yap besar khai tam pakhat phi na lor kata ki takas nam sudah bersen yang lor wan kit kham jan kham lep takat phi kham jan kham lep la chu kalan me tu hak tuk sunduk na poi yang la plien kas nam sudah bro khat na lor kata pa de ka khli la tiet na kani liang kamon nam la tiet pra kani liang kamon lor kan dang la on na lor kata pa de ki pen sedien sudu telai pasi ki ong ba pasi de ba pen sedien te perkat pi kum kata ke jing dia lolo ka cintur la kalbam la dat kum tu cintur kini la itu bu ye le bitu belum bu le bu ot la kalbam kum tu madam te ka kum kata ke jing dia nganum hon kat kum ka pos macam report bagi wan ai miki baru ki long do khong pong tang ba ka don be na bang la doi u bleng ong a bleng tu pen in de ka don ka nya tu ba tho ba la tet chwai u ti kata ka jing tiet bor ba ki tiet yu ulayap lel umpat yam kisa ot kisa presiden pasi hadin bos ti ka bos ka bau breu kwa ban kiu lak im nan la do kwa ban lak im tu breu cha ban yap si kwa ban lak im namar bun si ni ka met yap jong breu presiden pasi sudan tang dak talai na rendang kan numi snam de le ru ti kata kan ti ngati ngam hon de le ngakwa hok ba ki sin sia ngakwa ban yit ban wa ban namang ngit pelai lu ki tu ki nong penyap breu ni sakat nu kin penyam atau pi kum ko pi suba bakada jingle jung ti baydon lang hatu platoon ju ni nomor pi om ba phim sul angek ba ki beri ki na bar ki no target ye umur we tar ki wan kin target ye boro itu platoon ne se ta ka de ki sia ni tu pi lada ki dei ki le no namar ki le song ha ka school ka la long campus ku blaket ku lun lada dei ba ban ong masa penyap ki le no tu utau le no ong suan su sai tang yuin penyap ta kam dei ka kam kai una wan te la ka wang du bom ne phaya da ka AK47 ne phaya da rifle la phaya ki ban buon ki ban man sao nei tang yuin da sim special yu tu da tip bu dei tu ban sai te ka ban la long ken na lo ki senteri ba ap ki de bani I na wan ubriu na ba ka school ka ba lek na banta ka election duty ti pi tharai num dan ki senteri ki la am tu ki gal tu ki la I mono bana ba no bana po tangban bana ba ti long ai melik sai me ki la bat ki la yu ten rei
Kitu ikan ki betray lang tu. Tang kitu ki badan lang tu. Yo beriu manak po yeng ti. Ubana yeng ikan ule. Habala don tinong am. Unsat su don. Sentari ru ki don. Timuro man le. Manoi man yo rong ka to kampas. Kalam ka permission num dan ba yo rong. De kitu hi bele tu. De maki. Hawat sabut iki hawat saki iki hap jing kili iki. Nakalyang jonga em ngala ikran mo komandan. Ulong to. Ngan sale ngong PD Bensim Inquiry ban interrogate ikitu baro ki badon ha katu ka balik sa Jharkhand baro ka katu company balik state ka platoon balik state inquiry we pe long to ula uang to ne hapale yai tu hap kan Bensim kade ha kati jong kan man le kita namal ubriu ya ba ka duty on duty la daw ubriu ya on duty ka ke jing clear du wan uli mo ke clear mo unong ikai hap kit kle kina skol temu de komandan yo ki hap kit kle kini ki khol le jong ya kitu ki brio jong u namaru ya ba ki duty te hap kit kle mo udai brio jong udan sini makna ma em udai be do unkeli kan yo tu insa sebagai jalan meki sethi unkeli kan yi kitu ki badan lang tu rokat ki bai lang sethi kumnu un chuang ba nga dan sini ngam tip ye ta tu long komandan le un chong le kitu suki babu yar kan ni ki suki kalau long kum ni example la dah kami bawa pa kim lan kit kle ki khon ki bdan ha po yin te kan man to long kami long pa te mo udai kan u komandan udai man sim ke jing kit kle udai ban kli jing kli inquiry interrogate you to in charge you to ba don nang to ba kat nu ngut ki len udai ban tim mu kam dai ban jatang ka we ka keteng lu nak to ka les balaj ti baro complete kumbang la dan sispa we ngut lani sispa angut lu ka di bandon full brokat ka tu ka detail di ban peni kini ngan interrogate kini balai ke jam ni balai ke longkum ni balai uni ubreu jung sa penyam namadan hamadan ha ka duty nama ngadu yu khon kat yu khon ngan du kat no ka jing pang kan sim perkat pe ngapat ke dot nut ka lok kan du yo lok la jong ki khon kin du yu pa la jong ka para kan du yu men la jong pitrem pang kan sim an ong manu balap kilap utaw betray lang he hangta ulap utaw li atho ikita hakatu ka report ka we kitho ba ulap utaw we jawan ha hakaway ka report kitho hakatu ka report ki ang bo phong full uniform upong uniform ti ula thia hamadan hakatu ka postmortem report tho bo phong tang patlun lengkot bat t-shirt ti yano ken ngen Utau jawan ubalap utau pulet ubalap tu jawan tindai pulet utau pulet ubalap don kerteng si udah don kerteng klem kerteng da ka bapan pawi ka mensiam ka kwa ban yo ek jing bishar hok um tau khun ka kontro ka ong bakan pha jing tho su commandant ka 6 MLP battalion director general of police Meghalaya election commission of India Meghalaya human rights commission bat kumju shaka sarkar jilla bantuklar halor kani ti uto komandan Udai Bensim Inquiry wat la do umle nei mlong hap ngal ayu da kijing tho de melengan te ka pressure ka de lo jong ngin select ken saki DGP ngin select saki human right ngin let ken saka election commission ro rejing chang lai de ben tho stage po Jharkhand balai ka de ben to ket ken beriau na Meghalaya le chudu chete ban le ka election jong ki mentam chudu e kijing em election commission ko don ke jikali manan ke jing clear lala ka election commission kamlan ke clear way colleagues nang tu uniam kalek na banta ka duty jong ki ban la long ban yale na ka banta ka jong ki kari jong ki manta la banta ka tu state long manta su snap no ka election commission ka la long ka election commission do ngihap ban ajing tho ska sate support Jharkhand balai baka di ban inquiry ka to ka jai te khamtam le kum ka sarkar jilla jongi kumba ong no ka sarkar jilla jongi kat ikibelo jong kisli yak sabari telong kadayam ban kitle ya ka government jong Meghalaya ngan tho hi ya ka ik khat ka bari ban le ngin le kan ya kita ki de ken ban kitle namang ikwa kan ko hok nei te bangin su im ma ko umdum mentala deng im lap ko hok im ko umdum kum ni tak no ya le de layak no te tak ba perkhal po perkhal ngale la ka men mi layak po perkhal Tumano kan bakli kitapan. Ngi kibriyo bantaray sini kibriyo ko lang bamlalong. Mentang sukuno kan tip ko bamlalong. Te kumbong komandan ho udon sini tip tang bande ke kamdam ka dikitong lalong kumupay itu. Ki briyo badan tu ki pulit badan tu di pa jong ki.
mau cái người cái khle na cái liang jong a ka me ti kat pat yo ai ka hok ti ngam song thai na mang pang palat ka man sin bo riun suyap ai na madan kalong bam la long tang ka tai kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrei ba uni u khau 45 udan jige dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat haki babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamen. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo % kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki da ka sharp plus f haki ba uni u jingbam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na ka ta ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya